Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Shi bynta ban plie lad plie lynti ïa ki samla khlem kam khlem jam, khamtam ïa ki kynthei kynthop ruh, naduh kito kiba la pyndep ïa ki jingpule, kumjuh ïa ki longkmie kiba nang ban thaiñ jaiñ. Lyngba ki tnat ki kam rep kam riang, la pynmih ruh ïa ki skim ba kyrpang halor kane ka kam. Ha kane ka jylla jong ngi hi, ka kam thaiñ jaiñ kaba kham bun ki briew kiba dang pynleit jingmut haduh mynta. Nalor ka Ri Lum Garo, ha kane ka Ri Lum Khasi Jaiñtia, ka thaiñ Ri Bhoi lehse ka dei ka thaiñ kaba dang bun ki nongthaiñ jaiñ, khamtam ki kynthei. Dei halor ka jingïohi ïa kane ka sap jong ki kynthei ha Ri Bhoi, ba mynta ka sorkar sha kane ka kam thaiñ jaiñ ruh ka la kham phai khmat, bad dang ha ka 18 tarik mynta u bnai Risaw, ha kawei na ki jingïalang kaba la long ha ka shnong Umwang kaba hap hapoh ka Umling C&RD Block hapoh Ri Bhoi, la ai jingïarap kyrpang ïa ki kynthei da ki sai ryndia ba kin pyndonkam ha ka soh ka thaiñ. Ha kane ka sngi u nongai buit ba rangbah jong ka sorkar jylla, u Dr. D.D. Lapang, u la long kongsan, bad ha kane ka jingïalang la wan ïashim bynta da ki samla kynthei kumjuh ki longkmie na ki shnong bapher bapher kiba hap hapoh ka Umling C&RD Block, kynthup ruh ïa ki dkhot jong ki self help group bapher bapher. Haba kren ha ka jingïalang, ki officer jong ka tnat ba dei khmih ïa kane ka kam ki la ong ba haduh mynta la dep sam ruh haduh 700 tylli ki kor thaiñ jaiñ ha kylleng ka Ri Bhoi District, bad ka bynta kaba ar ka long ban sam 400 ryndia. Ki ong ba ha Ri Bhoi u briew un ym ïap ïa, lada u khih ka khlieh ka khlieh, lane u long uba smat ba sting. Ha ka jingïalang ki stad ki la pyrshang hi, u ka dong Ri Bhoi ban wad na ki kam ki jam, hynrei ka jingtuid palat jong kine ki khun jong ngi kaba la don kyrdan, ka pynlong ïa ngi ba shitom shibun eh ban ïoh kam. Hynrei ka sorkar ka thaw ki lad ba kum kine ban ïoh, ki don ka tourism. Mynta ki la bun ba ka tourism ruh ka dei kawei ban sa ïa ki khun jong ngi. Ba khamtam ha kane ka jingthaiñ kaba U Blei naduh ba sdang u la hikai ïa ki kmie ki kpa jong ngi ba kin nang ban thaiñ, ban long ïa ngi kiba lah ban im ïa ka pyrthei mynta. Ka wad ïa kane ka jingthaiñ jong ngi organic mynta kum u thaiñ jaiñ ryndia. Na ri phareng ka wad ïa ryndia jong ngi ïa ka rong ba ki nongumden ki thaiñ, ki wad ba na kawei ka state jong ka ri India, ki wan shaw ïa ki briew nongumden ban hikai kumno ban sa ïa rong. Khlem rong tang da ki sla ding, dei da kiwei pat de, ka mut ki organic, ka mut kiba donkam. Te ngi sngewdonlok shibun ba phi jingwan jong phi hangne, ba phi pynshai shibun eh. Te nga ai burom ïa ka department, ïa ki nongshai ba la sam mynta, bad ki nongshai, long tang ka jingsdang ïa phi, bad lada phi pynmih ki jaiñ, ïa biang ka sorkar kan ai hangne, ba la pyrkhat ba la kumno kumno, ka Ri Bhoi nangne. Kan long ban ïalam, Meghalaya, ba ka advertise,